Jingpusan hagenigasngi ka arpo kendai terik u agas arajar arpo halor jong gapang ka jing pendap ka jong oblay lani God's provision. Kalongya ka bangila ban shem na ka kitab ki proverb ka lindong ka bakat ar ka dekon ka bakat way ki kintien ki baong kumni uta ubalur yala ka kendo unyo pahu ukpu. Habang ngepek ya ke program haka National Geographic kabaki ay kerteng Deciphering the Strange Behavior of Squirrels. Nga siyem ya kaway kabapla kabaki ni kirisang dan ki squirrel kile. Bat kata kalong baha kapor baki paho ya ke jingbam ki julek ban buri ya kitu ki jingbam. Bat onda kapor kabakerdu jingbam kawan ki julek ban shimbiang ya kitu ki jingbam. Hakabaki kila bore kat baki sir pat kimle kumta kibam habaki yo ya ke jingbam henry ha kapor telang ya ke bam dan ke jingbam kibam kat kabaki yo kila wat ban bam yo plang ubal terkong ru henry kirisang kimla banle ni ban bam kumta ki hab banang ban kin show lem kumta kin yap tangan haba kapor telang kawan. Habang ngepik ya ka nega program kapan kan mau ya nga ya ka jing sumar ka jong ublay yangi ublay upendap yangi da kabau ay hangi ya ki kam ki jam bangingin tray kenang bangin yo ban ken show ken diap nakabenta ki por ki bakerdo Solomon haga kitab ki proverb kalong ka bakat ar ka dekot ka bakat way wong uta ubalur ya ka kendo unyo paho ukpu kabamut bau blay u ay lanu pendap yangi da ko punyo angi ya ka kendo bangin tungin tep yin yo ya ka jingbam ni u blay u pendap ru yangi da ka bau punyo angi ya ki kam ki jam ki jongi bangin yo ban bam bat ban kin show kendiap ka way pat ka bau blay u pendap ya ka jing don kam jongi ka bau man la ki singi ka da ka bau ay ka jing batha ya ki ki briu ki ba yok lani ki ba kamay shibon bakin day baki day bat le isnay lang ya ki tu ki bamdan lani ki baduk ki bakerdo bakin irap lang ya ki abaki kimyo ya ka jingbam ban bam kum balatho aga kitab Deuteronomy ka lindong ka apusaw ka dekot ka bakat kendai ka baong haba me ot ya la ka jingot hala ka lingka bat ba me la klet shisong haga ka lingka menom lik pai pat ban shim ya ka kan long yo nong way ya ki kun swet bat ya ka riu kan tay bau trai bau blay jong me un kirku ya me haka jingtre ki kti jong me baro kumta habangi ya kren hi shapang ka jing pendap ka jong blay kat kum ka Bible kadai ka ni tray kat ba pidang la ban tray kin show haba piyo ban kin show bat samlem haba piyo tam na ka ega mapidan kam siya kitu kibam yo watang ka bam ban bam da ka mapishanya ru au blay baon pendap ya ki jing don kam ki jongi ki bahala ka singi ka jing duai haga ka step kalong u blay rap ya nga bangan tray shitom kat ba menang ay hanga ka board ban tray ya rap ya nga banganang man kin show habang yo la ban kin show bat kam tam me ay hanga ya ka mensim jong ke jing snowlem bangan snowlem mi ki briu ki beduk ki bakerdu ki riu kentei ki kon swet bat ki rangli snow ya ke jing duai aga kerteng ga jamu chi supan amen ublem kerku yangi hagini kesingi